Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shnong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haki Kyntait Shwaba upai ba online syaki polling station nakabenta ban pendep ya ka kamram ban jet ya ki nomi khmat syaka yang dorbar thau anjong ka Khasi Autonomous District Council ki dikhot ka khon New Trap National Awakening Movement ha ka sngi ba ar kila yobat ya arngut ki brio ki badai ki nong kershan jong ka National People's Party halor ka jingsuba ba ki leit ban sam Pisa syaki pai ba jong ka Shnong Wahingdoh ya kini ki brio ki bala yobat ha ka ni ka mit la IT no syaki bor pulit Kyrtong ka National People's Party uba pensngain NCM ula pensyai bagi tei ki kot ki bayok kurup ki dei ki register na ka benta ban lum jing khen ya ka jinglot jing sep ka pakentup ya ka bai sha bai bam ka bai kali bai umpnyang bai sngi jong ki volunteer bat ki wei haji ni bukan ki jingjia haji sha na lang jungi candidates kumbajulong ka rukom na ka benta ka polling di na ka benta ka sha na ka benta ka klase ka janam tagi volunteer polling agents Dasi saya kata, dia haju kapor nilaban penentang hang nono nampak junjung kam juga, nampak hamdam polling agents. Dia lagi baku mungkin jinjia kita non jinjia kita jingkeno kapor election. Ni kam nono ni sisa. Hak baku mungkin kapor ngampat laban aksep namar ba, jingkeno hak baku mungkin kapor kita bet. Namar kadi kata tangka jingkeno nak yang di beberapa.